Presiden ke Hill State People's Democratic Party HSPDP ba KP Pangniang hakasi baar ulaong bakakinhon Regional Democratic Alliance kadai gabla thab hapok jingalam Presiden barim ke UDP late Dr. Don Kupar Roy badu Presiden barim ke HSPDP Arden M Basaimat bala kli mentai ka sing thamai Voice of the People Party kidai bin kali uba Arden halo jing thmu bathaw ya ka RDA House nam ara kharnyo ong uba Pangniang habai kren maginang thok khubor The political parties hapo Meghalaya gila feel and they tang ka VPP kadai ka party ka bai ya ka jai bandri kudana yu ban ongolor kani ku president jong ka UDP which is one of the largest regional party in Meghalaya ya ka jing keno jong ki party bagi pian ki hap keno kuntai dan halor ki igi nongrim pada sakalong kowe hangnu bagi feel atau ni kum regional party kamdai ka banta jungi bagi ngi ja train nak banta ka dudui bujungi ndai bagi train nak banta state ka jungi atau ka kita ka jing bakla jungi tangwi train kat bat no kamu nong ni haban ni le ku ngampil su ka ka jing kwa tenrei ngas ku ban ong kene ka ka bu pai ba ulah ban sungo yani haki port berada ya kan ini kwa ban long ha ka MP hai jing sisa kata ka jing ong juki kalong ka bak nong rim kabaar pilabha ban kli i ke mut yu ba pieseng ya ketuk RDA ke semar khatnyo banong ba ke jinon kam ya king trelang juga parti dulu kabalai kalong ba ngimla ban khindo thala ya ki nongelam jo kini ki arti ki parti ke HSPDP ngilaya san ku arti ki snam ke UDP ngilaya banta arpu nyu tli ki snam te phin kali manta kasi ya kata ka bha phin kali kam bhana i namar ngi penne ya ke bagi nongelam jungi na baro sikat tu ki snam kila ajing sekrian du ngile ka Hill State pater du menta kini ki artli ki parti rilum kidai ki pajba ul sene bolo borom ul ai ka mande ngi respect ya kata but ka question man ong ba ban withdraw ya kata ngasno does not arise at all kamdon banget ban pension ori ya kata teli ki snem ngala sakri ya kari ba ka jam riu leng bau seng halang ngala don rengkat hakapor ba ka jam riu ka don kam ya ngala yeng ya ka ban ya kun ban penyo ya KLP kalau don rengkat bat ki pajba nong song sunong ki basa kapur baka CAD kawan ngalayeng ya kaban ya kun persa ya ka akapur bang don kam banten dikena ya uput usam ngaladon hangta akapur bakawan ka klam sya ka perthai barakui bat ka jala ngiladon rengkat hangta di pila ban bu jingkeli ya shibun ke rei tangau ne gawe nga karpat ke ba aden bat ya gawe so bah buat nembu jingkeli ya ke jing itri ke jonga nga it ya kari bat ngan ai ya kata ka jubab tanda ngala let na kane perthai ho belai da ka jing sos kem bangala it bat ngala sakri ya ka jong kari ba ka jam ya kane ngan jubab ho trai no bu nang thau bat ngamdon kanu ka jing artin hak bedai bat ka jing it ke jonga ya kari ba ka jam ngala it ya la ka jat menru le jong ngan nang tris sirhem nang ni khmat ban nang sangkri kambha bat kham janai ya la ka jong kari ba ka jam